Kajing longkap kap palat kibreu kelap nulong ya kasokla jila bakan pensyai kenang banlai na kunu gejing katanat samar bam gejila kalahap ban pensyai hadin bagi pajba kalong kap bat il tot yo du ya siat ni LPG na kajing ke katma habdan ke Iran Persia bat ke Israel bat ke Amerika. Menteri Berdaipat ya katanat samar bam gejila ba Metodius Khar long ba kasoka kadang budin ya kajing penpai peniang LPG rengkat kajing telang bat ke company de peniang bakentup ya ke Indian Oil Corporation ke Bharat Petroleum bat ke Hindustan Petroleum. Menteri ong baka stok ya ke LPG kadang biang hamiglaya bat wa kelpat ginong syong syong bakim dai banting ni bantit lupa ya ke Sailenda. Haka juga pola maha melek de batang Persia ya bade lupa ke bade tu ya ke Sailenda LPG kat kum ke Essential Communities Act. Nah kalau yang presiden kemikraya LPG Distributors Associations barap el bla ong baka dolo jong kawai ke Sailenda LPG ke bakia kasau pen kilogram kalong sihaja santengka haka jela. Ulong baka jing penpoi bat jing penbiang ya ke babun ke benta jong ke jela. Mikaya kadang nek kumju andai ya ke jinglong jingman harilum karu la penle jingmut kerpang naga dau bami ke kendum kendram hagini kisngi. Terima kasih nakal yang jong ketika Department Food and Civil Supply rengkat bagi officer napo IOCL ni don ke review meeting nam tabang ini apet ya ka jing don kam ya ki gas cylinder lan ya ki LPG mara kini ki si menin mensi ka don ka jing pensngau haki katuk ani ki benta ba ki katuk ani ki benta ba ong bakala ada ka duna ka supply ki don ki pajba kelas dang ban korek ba don ki pajba kelas dang ban ki ban ki puslai. Jadi minggu lalu ya kami ke meeting mening ada review bahan atau sedang dekat bagi district bagi DC ki district of Fair dekat bagi nak kali ujung kini company ki supply ke gas cylinder ujung ke IOCL kini ke BPCL bat kini ke HPCL tu. Jadi ba ni kwa ban pun sungau si kipat ba kim dei ban ting bat kim dei ban korek ban yabuk kulmar ya ki cylinder haduk kat mentah nak kalian jong ka government ka penting kenapa ki ka stok ka biang ka stok ka biang haduk kat kini kising de kim de ban kuslai kim de ban ki kore bat nak kalian nak kapor se kapor ngira ambu iru ki committee ba fair kadon ko ka state level state monitoring committee ba chief ba head the chief secretary kadon ba de ki district committee ba head lang ba ki de lang ba ki district commissioner apa ki district affair ban pej ya ka jing piang ya ka jing supply jong ki LPG ba jong ki gas cylinder ting ke pat ik pej ba na ba jong ki media house tin pon poi le me ni khobor ba kim dei ban ting kim dei ban ka ban smith bat kim dei ban shu ya book ko lumar bala da phile book lumar ba de hangta kan sa ma kan sa nang le se ka ba kan piang kan sa mi pa ki ki jung duna but leng ba jong ping ikwa ban karpat ki sub ki agency pa fair ba supply ki cylinder ba phim dei ban stang le se ban buri ki cylinder la ne pitin puduna ka supply ki ki pa ba pin supply hok kumba ka de kumba ka de ban Lalu ki bale butu ka ke senjam jong ka tnak sokar lor ni. ya kini ki ba le se ki ong ba ki pengi ong ki hoarding ma ki ba hoarding la ne ki ba stock no ki cylinder la ne ki supply shu but ki stang le se ban pen kiu le se kita man pen kiu ki dore ki ni kita ro dan nakal yang jong ka trat jong ka sarkar leng ba jong ki district administration ni la dap tha ya ki ba kin pet ya ki ne ba kanum jia kum ta la don kita ki ba jia kum kita ki strict action in sa sim nakal yang jong ki district administration Tapi ber ba na yang ngasakar kan ini pai ba si bedet bele bi ay mu sendo ban tho kuno bon complain. ka complain ba phide ban net na kale jo ki pai ba hapo ki district ba fer hapo ki district ba fer ki ri ban net chapo ka chapo ki SDO la ni chapo ki office jong ki district supply Ka ibat la di bele bi ay ka punishment. kami ka punishment ni sampai kat kum ka level jong ka kat kum ka level ba ki pen kan ke ma kitu ki pa pen kan ye ki pa pen ki dor ka don la ka jong ka jing pen chitam kitu ki pa bu stock si bu na ni pom supply kitu ka don la ka jong ka yu kin pa pet kat kum ki rukom ka ba ki pen kan te ki ha ma ko ka level ba ki pen chitam ki ka district admission kan sampai ya ka kum ka level Ni tho ya ka dor ka mur pat LPG mo tagbon ejing rumah ko ang ka dor la kiyo.
Ya kedua kamur kembali lah batai iba belak mana iba di presiden jangka dealer association insa batai iba belak Mo borok ni tip haswa kan yau tarik kedai kendai spa saukusan dia laki menurut hutengka kalau long baik siajar santengka kum kalong mentah di kabar pat kalong ngimdei ban ya long ban ya ngek han yi social media ro ready ban wat ke jingsia mar kum kalong mentah na kaliang ke district administration na po DC office but na supply department kishim yi ka stock ke jong ki distributor man gasngi katno di Q1 ru ban check ke balong surprise ban cross katkum bu langa ngong ngadon stock menta sunspa teli na ai mustap kila panwan hunu nu por ki check po godom dua kadon sunspa lagam don sunspa shi ki ja gini shi spa kini bangi dang deliver menta ngi pergi menta di yak ba menta ke sngi ki wei ngam la pan ba khre re kalau jong ga agency ngala banong ba ngi ko opening stock ngi mana mustap kolong sunspa nyo po ar 14.2 ka 19 kg ngi don ar pumreu ki spau kilo ngi don spau tuli but ar kalipat menta kadang don henti ban one spau godau ki barok distributor menta kim don kam ban ki kuslai lani ki nong bam gaso ba mpoi gas nrei ka e ka ba kun ki khore ki bru kulong ba ki mi haki social media atar khamtam ha be dei ba ki commercial cylinders marba katu kolong barok ko ri india ba ta ong ban ai tang ki hospital ba ki jaka puli puthi nrei hadian bela ya keren la ya thirba khamtam yingi aga jela ka jungi khamtam ki thain sora ki dau ki ek babun ki homestay wat hang ne po soru ki ba dukan ki barit barea ki ba play restaurant ki yong kam long kan ta ya ka jak po jong ki te do ju den thau bo phi thau ki te ki ba ki barit de kanom salnan sa dal ai be ta ba ka 19 kg kan poi be ya shlong non kam mot slai ka ei ka ba ki kham khe khore ki bre kulong boros kata long ko bukeng kalong arpwais ni di nadu baja kan ni kathma ku ne mot sorda pedang ni kala isu ni order ba mde isu arpwais ni ka de be arpfans ni na ka sngi ba phi op pedang ka cylinder ju phi hadian arpfans ni phila ban buk pa lar phi buk makna phinum la rei phi khajing long bre long ya khi khore te ya yo du na kata kata na ka ni ka jinglong panik ju ki ka jam ka cyber borok koi kami ya syu mar borok koi India haju ta ya nyom dia na kata ada ke booking meta la don kiwai pat kilat kum ka IVRS ngilan ai ka ni ka miss call ru ti katang sula biang ka ni ka ayu ka server la duna ka ni ka jinglong khi khore gibre một cái system kan ya nrei ban ong ban do ka kinum do kata koi Wah, hadu tak stok orang poho. hadu menta ka biang ka stop kon duna Mun tak kadon ka sap kunjo. betul siajar sampai Siajar. jadi siajar sa Tak ka jeng delivery saki yang kisamat no. ka long be hayeng ke ho Lada ki ba sim tampat. em gyp ba sim tam te phi teng teng ka de mangam phi kinong ba te ba pen slori ka ni mat ngam prangam na ni bu di ni wo pu long pre jang haman ka long yeng an khatsang fu li yeng nrei teng teng ki chungi awangi ngala ong pe kini kitre ngila a de tulo na lor kata lepi ai mon sngo bhapat abo pi ai sngo bha kata ke ya te kowe ngrei le de sha bu dawan phi ta te long be a je hapan kan yarap ru yengi kitra la de kinong ban ki wan ban ya thu ini mengintip kan nrei ngi spo madan ngintip te ibut nam e mangi kitra ngintip nrei da phi kinong ban phi yarap ban ya thu ingi ke ga baja sha madan long kayarap ingi te ban pun be youtube re Communication belong ha ko si ba.